bidang subhai pi baro ki pajba akhini ke janmi mamanta sakani ke program jung Good News TV jung ke KGP snat sapi hakani janmi mamanta ngin poi sakoi ke phang ke ba yadai bat ka bam kadi kumno baki brio hakini si mamanta tentang ki abam kulmar jingbam ki ba pher balai pujat ki ba dan hakini ki pol mamanta te hakani ke janmi mamanta ni sokben sibul menerkan bani ya ikong demika billing score ibadai dietitian jongka Dr. H. Gordon Robert Sarstal bela plat ni kapor bokodo ji menerkan bani hakani ke janmi mamanta lam ta bannya flu jumut dan katuk ani ki benta ki badai bat kabam ani la badon khtir nam wei ka food and nutrition te kani ke janmi mamanta ni sokmen sibul mani priang sobai pi kom shani program jongi Good News TV bat hakani kapor ngin ya keren katuk ani ki phang khnya habire bakani kabam kena maki pajba kani janmi mamanta ki laban suthu baki laban bantep ki gija jingbam ki blaban dai ya kamet ka phat be jongki haji jongki ko malasni te kom hakani kapor ni kwa banyak keren habire men ka phang jong ban food and nutrition te na kalian jong pi la ban kumi dietitian jong garwa hostal ni suthu ka jingbon kam jong pi kundu sibun bagi longpang di bawan hostal jong pi ki wakili gija jingbam ni ki ban yarap bantai kamet khamtam hagapor ki dangdan hapada dengan jingbang jingstam dengan ni haporu nak kalian jongpi ni scam ba ila wan no jingrap ba khram hanta ki ba pet ni channel akan di jami komentar ki beli ba kan ni hapor akan di hapor ba ka food nutrition tekom tapi abun batai atu kan ki phang ki beli ba kan ni kalian akan di hapor beli shibun ba ka jiptang subha jongpi dan ai ku beli baro ki pet ya kan ni ka Good News channel mo to ka kumba bila lampang ke food and nutrition mo ka bali ban ya kerana kani ka porn dei ti kumba ngitip ka food ka de ka jimbam mo ti kani ka jimbam ngitip hi don kam ban bam man la kasni dei ban yo kam met ka pakot pakya pengila ban ya ban yeng ban tre ban kata mo ti ngata kadang ni don kam ban bam ka jimbam ka babaha bat kabangi ong ka nutrition no ti ka nutrition ketika science jong ka rukom bam bat ka rukom te ke jingbam ka met jong ki prio no ti banyo ya ka nutrition ka babaha ni dan kam man bam ya ka balance diet no ti ke ikan ni ka balance diet ketika jingbam ka babiang pura mo ka bali ong ta ka tin khasi ken ti mangi kum dietitian bali pen kre ya ka ni ka balance diet pan dei ni dan kam ban pet ban board ikini ki kendon chongka ni ka RDA bani omo kata ka de ka recommended dietary allowance ka ba board ka ni ka food and nutrition board mo te ha ni ki dan ki kendon ki bala bo ki bagi ha ban pet ban bishar mo to ba de ko nya ka jingkia nang ta ka jingrong ka kerta ka jinglong container shin rang chong ki brio nang ta bat ka jet kam ka ba ki tray mo neka activity kan ko bangi ong ka pareng ti kung manchu ay nuksa mo kani ka activity nila pia akilay benta kata ka di ka sedentary ka moderate but ka heavy work mo ti kani ka sedentary ka di ka kam ka batray ka balong sting nang ta kani ka moderate pat ka di ka bakham kya but heavy pat ka di ka bakhya palan mo ti kung manchu ay nuksa ya pi hakani ka bayade bat ka bam ken hakani ka moderate activity mo lada ubrio ubam si bam de umpendan kam ka di ka tu ka bor ka uyo na ka bam ti ka tu ka penlong sangat no yo uken namar ba umpenlut di ka tu ka bor ka ba ubam ti sakawai pat kum ubrio ubatre ka ni ka kam ka bakya ba mo lada uduna pat ka ni ka bam ka penlong klot no yo bat uduna no ka jingkia mo tinata ka daw ni dan kam ban pet ba ban pikir ya ka rukom bam kat kum ka jingtre jong ki prio namar ka ya phe no ubai uprio sho ubai pat kum mang la ai nuksa nan tan ni pi mo ti menta tingin ya pet pat kum no ban yo ya kata ka balance diet ka bangi ong mo ti hakan ka balance diet ka don ka ni ka food guide pyramid ka bangi ong ti kum bangi ong food guide kamut ban pen I na ban lam len ti dei ti kani ka dei ka ban hikaya ka rukom bam ka banila ban pendan kam habaje di kini jajing bam ki baman la kasni mo ti ya kani ka food pyramid
la thau ban hikai ya ki breu ban bot ya ki jajing bam ki baper mo nanta bagin bam antan bat ru ban yo pendan kam ya baro ki jajing bam ha karukom ka bade mo tinang ta teman tapat ini pet ki wei hadin i wei ya ki ni ki jing bam ki bakan thop ha ka food pyramid mo ki don sau jai ka baning kong ka de ki jing bam ki ba ai bor ya ka met nge ki carbohydrates ka baki ong mo te kini ki kan thop kom ya ka ja u ata u khao suji tu mo te ya kini ki jing bam ki la ban bam hadu lai hadu sausen ha ka shisni kata kamut ka jing bam step nang ta ka jing bam men sni shubu baki di sha jan met kom tu kat ka bam jan met kata ka la kan thop sausen mo te nang ta ka ba ar pan ki di jing bam ki bate ya ka met ne ki proteins ka baki ong mo te ya kini ki la ban bam ar hadu lysin ka shisni ti kini ki proteins ki kan thop ya ka dot ya ka peleng ya ka do ya ka dok ha mo ti kini ru long ha ban bam kham antan namar ban bam bon than ru ka nom long ti la kum ni hoi tang ar hadu lysin ka shisni ti kata arsin long ka kan thop kom ha ka lunch mo ban haga dinner kala along arsin tilai sin shubu ting ha ka por janmie di ikum tu dan ha ka por breakfast ru tila ban include ka protein hang tu mo to nang ta ka balai pan kide ki jingbam ki bayada na ki jimpang kita kide ki vitamins bat ki minerals mo tiya ki ne nila ban yo ha ki so bat ki chur te kini ru la ban bam lai hadu sausin ha ka shisni ka jing shisha kini le da pi bam kham bon ru kam dan jing phe re mo te nang ta ka basau pat kini ki jing bam ki de ki jing bam ki ba yara pat kliat ya ka bam ha ka met kata ka de kini ki fiber bani ong ki sai nang ta bat ko mo te kini ki fiber ru nila ban yo ha ki so hi bat ki chur kum ki chur sla bat ki chur im nama kini ki dar kini ki fiber kini ki sai ki yara pa ban digest ya ka bam ha ka met mo te sa ka wai pat ka de ka te ka ru ka yara pa ban teliat ya ka bam ha ka met mo te ka chu ka por ru ka pen sa priang ya ka ni ka bam ka bala de teliat ha ka met mo nang taru ka pen khoi bat sai ru ya ki jabo na ka met mo to ti kini ki long kita ki jajing bam ki bangila ban kan thop ha kan ka balance diet mo ka suka anti ya beri ko di minta ki bon ki bai ba ya ko di je kam sebab oh ka de te lagu no ka kam ka age bar ka jong ki ka nusnem ka ba ki la ban di ko mana ka sin pen ka shisni ti ka kata ka nomiat ka kum ka age hendrai long kum tu la kum no nyo hadu praklat ka shisni te long ya kataro pila ban pia baro shisni ken long na do step kum tu hadu meniat ken namar bandi shisindi ru long kan kala bon dei te pila ban pia ya katu namar kumba shi hajar sanspa hadu altar pila ban ketup ya ka amanta ka de bangin ya kran shapang ki jingbam ki bakat kum ka kerta jong ki brio mo to nginya sedang nakini ki preschool mo ka bangin ong kata ka kentuk kerta shisnem hadu enrusnem mo ki preschool te kini ki khaluk ka ni ka poru kila pan bambe ya ka ni ka normal balance diet mo tinga try menta ngila shahi ki ka ka balance diet mo ka bangi hapat kentuk baro ki jajing bam te kani par ka di ka por ha ka ba ki khna ki thlia bha ya ka bam nama ki danglong thamai inde ya ki ni ki jajing bam ki ba pher te ki long thlia bha te na ta ka daw ki mi ki pa ka ni ka por ki hapan pet thu bha ka ni ki khol mo namar bala da ki thlia palat i ni ka rukom bam chongki na ka we ka por cha ka we kan warlam pat i ni ka jing duna ka jing khia ka met chongki mo bala da kim bam ki kin do lo di ni ki vitamin ki ba pher de te ki ni ki pa ki hapan pek bat pikir bhagen ki hapan pek thu i ki khon da ki ni ki jajing bam ki dei ban bam bat la da ki shem shitom kumta la da ki bam ha ki khon ka bha ba ki le ki kan do ki doctors la ni ki dietitian longila ban ai guidelines sa ki ken kum ro ba ki la ban yo ki ta ki jing bam ka ba biang mo te nang ta sa ka we pa ka panta ka de ki ni ki school children mo kani ka kanthop ya kani ka karta henrio haduk hat arsnem
mo te kinero kin happy ban kan thop ekani ka balance diet untuk kin ba bet na gitu ki na ka tu ka food group kepala bu nila ibatai haneng hoon te kini ki school children hakaba kila hapan le school but kidan kam man song ye kita fen ne ekung ton dei te ki kami ki paro ki hapan pet tho hakani ka por ba haba ki pen song te fen ye ki khonru ki hapan pen pher ken ye ki jor hoy mo dei kum mani khasile ni smart pa ban song be do phan dei ban song te fen te kani pat kanum long pen na mar pa kin yo ka chu ka vitamin nang ton dei te ka ba kin je te ki jai chor ba song te fen khanang ba kin yo lot ki variety mo te nang ta ni nyai pat chakawai ka banta ka de ki adolescent la ni ki khana samla ka ba de khat lai ha du khat pras nem mo te ki niru kin hap pet pan ba mi ka tu ka balance diet but te kani ka de ka por ki khana samla ka ba ki lasut ki jusu tenat ban ye kan do per lokum tu ban ye le ba mi e shabar de te kani pat kalong ka ik ka bam da ba mo namar ban bam than gitu ki bam shabar namar ki long ki bakleng bat ki babon di ki uphanyang bum tu te kam dalong ban bam than gitu ki bam mo te na kata kadau ki dan kam ban kham bam ha yeng ong ba ye ki ban nai bam ki babam shabar long tung khat te kam le mo namar la ki malien ban bam than ki ni ki bam ki babon kleng bun uphanyang de ka pen kalalong sangai mo ye ki la ni obese mo te lada dan kat kani ka kerta pat kila long obese pa te long ka don ka jingma ken hadin habut mo kerta bang sawan hoy kade te na ta kadau kin hapan kham pikir ken mo na kini jingbam ki shabar te sakawai ru kani kadi kabaya de bet ki khana samlan de te lada kila let bam long ka don ka relation te kani ko obesity pat kani ka underweight ha kani ka por samla mo namar shubu kong ki khana kan the kila don pat kani ka jing snga ha ka bet de te kila long conscious no te ki kwa ban rai kho pat de te ting te kile dieting no de te ka tu ka ba kile dieting ta ka ba kile hi ka ba ki shukyar hi ka tu ka jing bam ka long ka ba ma bha mo namar ka tu ka rukom ya ki do lo dia ki jingbam ki badan kam bat ki vitamin ki badan kam hakamen mo tena takadau kin hapan bandum lada ki kwa ban rai kho ka bha ba ki le kan do ki doctor la ni ki dietitian mo hoy namar ko ma ong ye pina do pastang ba ni don kam ban pet kat kum ki tu ki kan don jong ka arti in de ki ha pet shop en ka jing khia jing trong jong ki ti kat no ka jing khia ka ba ki de ban don kat kum ka jing trong kum ta ter ke mo ta sakawai pat ka banta ka de kini ki adults ka ba de ka karta arpho hadu lai pu saus ne mo ti kini ru kumba jubam iman kasi ni don kami ko to ka balance diet mo tang ba long hakani ka karta bangi ong ki adults ni de bala he la san tingi la so tho ka e ka ba de ki e ka bam de pat kinu ki judging bam ki ba bha pat kinu ki basniu de te long hakani ka karta kala kham suk namang ila nang banjit hi de ki judging bam te kani ka karta ru ka de ka karta ka balong crucial namar hakani ka karta kalong ba ka e ka ba phibam hakani ka karta ka ba mantapat ka reflect ya ka kirta ka ba hadin mo namar ba kanang ba kin light ni kini ki jingpang ki badan ki ba don jing ya day bat ka bam ken kum ka jingpang shini ni ka jingpang BP mo tilada kila ban bam no ka healthy diet hakani ka por adults tilong kilat pat hakani ka middle age pat ken na kini ki jingpang ki ba pher to nang ta sa ko mi ka banta pa niya chika ni ka middle age la ni ka ki samla rang ba ka ba day like pusan hadu san ko khandai snem mo te kini hakani ka karta ru ki kin bam be ikani ka normal balance diet lada ki shat ki khlai mo te lada ki don pat kini ki jingpang hakamet chong ki let's say kin hapan follow pat kini ki therapeutic diets mo ka bangilong nam kini ki therapeutic diets ki de ki jingpam ki bala pen pher na kani ka normal diet kani ki therapeutic diets ki la pen pher khanang ba kani dei ba ka to ka jingpang ka ba ki don ken mo kum shubul ada ki don shini ni ai ki diabetic diet lada ki pang kini ki kidneys ni ai ka renal diet kum ta ter mo ti
to kawai ka bang syukwa ban ong ba hakani ka middle age mo kani ka porsam larang ba te ladaki don ki pasai paklan ru kadang kam pad yaki bakin le check up at least sinem kam tam dan kerta lai po tam mo kidan kam man chule check up kum to tang ban su thu ba hakanu ka health status ki don ke mo te khanang baladon ka jing stong ru long la ban check no ke mo to nang ta ka ba khadu pat ka de yakini ki the men la ni ki elderly ka ba de ka kerta han ru post nem tam mo te kini ru nila ban shem ki don ki te men ki ba sai paklan de ki bam don jing pang te ki don pat ki bala don ka jing pang te ki la follow ya ka tu ka therapeutic diet mo te don pat ru let's say ki bam don ka jing shitom te kin ni hab ban shu pen pher no kani ka rokombam ka bani ong kani ka texture modified diets mo hakabang hab ban shu pen pher no kani ka rokom shet ken shubu kum ka ja nila ban shu shet gem no untu te ki churu nila ban shu pon gem te kum kini ki proteins pat ka baki la ban yo nila ban shu ai no de kini ki easily digestible proteins kum na ka dokha mo te ki tu kai habari bani ka puar thang shwa ban kli we jing kli ki lat ki lenti ki ba ni kum ki ban pa ni la ban yo ya kamat kamat ko ka khya to te hangi ngan chubatai hindiat mo ki ni ki guidelines ko man ong kum ban yo ikanika net ka bakot ka bakhya mo te ka we ka dei ba ni haban penbiang bahaya ka porba mo te khamtam ka ni ka jingbam step ka bangi ong ka breakfast mo te bunsen ni ki brio ha ka ni ka jingbon kam mo teng ni la kung kisni ikung tu ngim don por shu ban ba mi ni ki jingbam step day ni la shurash be te ka ni ka long ka ba ma bha mo yang ni ki brio namar ba broshimir hadin bengi de pamcha kum tu ngim chu ba mi e shu day te ka tu man step pat la da phim ba mi e ka tu ka la da ki phokan ta ga la de ba kam don jingbam shu ka met chung ni de ka ko te na ta ka daw te don kam ban bam ka ni ka breakfast ken ka taru ka de ban long ka heavy breakfast mo te hang ni ru kan haban long balance kan ka breakfast ni step ru mun ni haban bam kini ki cereals mo ko mani ong te ni la ban bam kum de ki oats ne de ki ata te bat kini ki protein ken te ki protein ru ni la ban yo na ka dot la ni ka peleng mo te mut kata ka proper breakfast don kam man to sa ka we pa ni de ban baham kini ki jingbam ki badan ksai bat fiber mo kum ni la patai himen ne ki bani la ban yo na ki so bat ki chur te ki ne but ha ka man ka si ni habbe ban kan thop ya ki ne ki fiber foods ha ki jingbam jomi mo te nang ta ka balai pa ni haban penduna ka bam klen bat ko umpania mo te ki ka bam klen te ki klen ki kan thop kum ya ki ne ki do mo bani ong hoi ki ne ki red meat kham tam ki do ma si do snyang mo te ni khasi du ni smart pa ban bam do snyang te na ta ka daw ngim la da long ka bala long ngin kham penduna ya ki ne mo mdi e ban ba man ka sni la da long ka bala te hak shita yo kum to la kum no arsi lai sin la da ni bam ki ne ki do klen mo te hak ju ka rukom ru ki ne ki phanyang mo te ngin haban pendunai phanyang ru ka bala kum da bani sdi ki churi e kum to ru ngin haban penduna ka bala mo te nang ta ki ne ki jing bam ki bathiang ru tingin haban penduna bha ki ne ki jing bam thiang mo kum kini ki kenja cake ki ice cream se e kum to te kini bani ong kini ki saturated fats mo ki bon bha kini ki klen ba ki shin yang ni mo kini ngin haban penduna bha ki jingbam chungi na ma kim da contribute than chaka good health mo te na ta ka daw na mar ba kini ki jingbam ki balong thiang de da pimla ban use ha ka baman ka singi de ki shong kum ka klen ha ka met chungi nata ka daw ngin haban bam duna kanang ba kinum yo ban store ken ha gamen mo tinang ta sa ka way pat ka de kani kamlu ken ti kamlu ru ngin haban pen duna ha ha ka jing bam chung ka ba mala ka si mo ti kham tam kani kamlu ka bata imle ka de ka basniyo ba mo ti tang ka tu ka ba shet nga trai pin haban shet tang ka ban biang ken mo ti kini ki jingbam ru kum kini ki chips ne kini ki jingbam packet kini ki jingbam kini ki ashar ki chutney e ki
turu nama kilong extra added salt ti kilong kim da bahagen tilan da long kabala te bahaba penduna kan bala hapi jing bam jong ni mo tinang ta ti ko umte ko mangila ong hinene ki bangila ekran nyawa do plakla ti eni habandi man malakasi mo tinang ta sa kawairu kadeba ni haban yele ban yat kejat mo ban kilan met kadeban exercise ken te kumba mentaro kaperte ni bon ba nim da yat kejat shun de ni la shong de kali hoy ni la don lagi skuti lagi kali na masa ka be por nim la hi ban yat kejat ru de te tamba ko wei kalong ta ba la da ni la ba hi ban yat mo kang mangin yo exercise na marka ka walking room mo kung mangin ong da kabayad ka day one of the best exercises la dang imla ban le exercise room day da ka bangiyad ni yo exercise hi mo te nang ta kani ka way ka ba kam kong santam ka day kani ka pangihap ban kyar ya ka kyat usikrep bat kini ki jindi ben buat ke mo te kini le kim contribute hak saka good health mo te nata ka daw de ban kyar na kung kini ki jingmelian ki basniyo mo namar ba kini ki pensniyo ki penchot bat ki pentren no ya kamet chong ki priyo kim yarap hakanu kanu ko rukom ru mo te kumba ka ktil oblay hi ka ong hakashiti ka maning kong shikinong koren ka bahandriyo khat khandai bat arpho hato pimtip pagkataka met chong pi kalong ka ying shong umansim bakoy uba hapo chong pi ya uba pila yo na uble bat ba pimlong ki jong uhi namar lathiet no ya pi da kador ba te namar kata tu pendon burom yo uble hakamet bat hakamansim chong pi ki balong ki jong uble ni shibon nam ta ni ka jing chai ge jong pi ho ba te ya di jing kili hebli ba ni ka te lada kum mamanta pito ya ko ro ba stan ni te ladaran menunggu ki nggak menunggu ki outpatient mah ki badan kam bantip kam phan su spang ka ru kom bam kom di hatu kila thai mon kendu ye pi hoi kila be ban wan direct room le le ken hoi kila ban wan be chapo cabin chongi direct room le le akalu kanu kapor kila ban wan te sakhndia ka jingkli te ban ba mi khasi ni pe khamtam i jar buntu jungi khasi ni smart ban bam tanya kaja hoi Mereka wei nak ingla banong min food mah ke bang bam asni hatu kan ni ka jing bam jaman asni le man kapor ka yarap yu bre ban yot kemen bakot makhya ni don kam ski bagi jing bam kan ti kung mga om king ba ti kani ka ja ti kanto bagi tu ki carbohydrates ni mo on pi hoi ti kitu kung ka ja la kung no ngila ban bam la ya do sa sin ka singi mo ti la dangi bam ru kalau ko tangi haban bam antat no ken mo ngi haban bam antat ndi ban chu bam kat bala ken lo ha ban chu kham bam antat no ti kung mo ye pi ka ta ka balance diet long rengkat ka bangi bam ka ja ngi don kam te ban bam te bat kibi ken ki jai chu hoi ti kung karukom kasi jungi ni sutanar kung step rungi bam daga jan de te mensingi la bam ja ting bam janmir rungi di sha daga ja mo ti ga wing chu kwa ban ong ba la daga long ka bala ti ka ba men step ngin bam no de ki we pat ki jajing bam ke mo ti namar balong niyo ka ju shi ka ju ka carbohydrate de la dangi bam shi bam daga ja ti kung mensingi men miet ni la bam daga ja ti long kata kala biang ada ko ka porjan mi ni bam no diwi be ki jeng bam ro katakan bahasibon khulu shibon ko hable bane ka por bamanta te kalong sa ka jukur ku ba khran onta jali lang bar khat ko ka por ki be pe kan ya channel ban ne scam kalong sa jumun toy nam ta jong phi ki pa ba bro ba yo ali jumun toy ka por ka be ba ka rukom bam ka rukom di bat ki wi pat ki benta ki badan kam nam ta kam bante kam ka phat jongi ba nge scam ba phigayo jumun toy habli ko program ba nyai khube kunju I kom link score bla bla ka por ko dor jingi bantaran kan bali ko news tv I balong intention jongka Dr. H Gordon Robert Sastan but brain dor ka phi kom na ko ko pos ko phila ban tre kham ha kham tam habli jongka kam jong phi ba ki nompang ki badan hakti hostan to khulu shibun ni phi pa ba bra thiaso